Kajing nang rit berkajing nang selen no jongki klau ki petam kadai ka wei ka dau ba ka bala penlong ya ki jing thau ki ba koridor ki jong blai ba ki nang du jaj no na ka wei ka por ka wei pan ling ba ka jing nang du jongki klau ka penlong ru ya ki sem ki do ki mrat ki mreng ba ki nang sakma no na ka wei ka por ka wei pan namar ba kim snu biang shu ya ki ba kin shong kin sa bat ba kin yo ya ka jakare ka biang ni yo i menta bawan kimran bat ki sim khawru kila nang guna no kim long shu kum ki por ba men suwa ki por badang ban ki klaw nyim ju kham yu isu menta kum ya ki skei ki kla kum ki latap sim kum juru wat ya ki rabet kum juru kum ya ki siar klaw ki nyu rei ki er khyar bat sibun ki wei de ki kinja sim ka ba ublei lobu halor riang bat bun ki wei pat ki jing thau koridor jong ublei kila nang ja kerteng no kat banang mi kisi parisnan hoj kala ban long ru balik se ki don ki breu ki bakwa ban bam do ye ki ru ba kin senang dunano ber senang dujaj no na goi ka pos ki pat rei kadau ka bakham kongsan kadai hi ba ki klau ki petam kila nang rit no bat baki lum kila nang selen no namar ki jing don kam jong breu kumta khnang ba ki jing thau ki ba koridor jong blai kinne kinsa kadon kam ya kun ban reu ba unle ya ki ai tangkat ban biang om ban supen jot pathar namar ka jing le klem da perkhat kan kata ru ya ka jing im bat ka jing ko jing khia ka jong breu bat ya ki jing don kam jong baro namar kata khnang ban pahu ko bat ki ai ki jing thau ki badon hagamai mariam kadon kam bangin tingkai ki khnang ban kerdu